India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Kawai ka longkmie ba trei kum ka librarian kala shym no ela ka jingim tang naka daw ka bom shym la yo shuh ela ka tulop ba ka trei hakala buraji district Karnataka. Haba persya jor ka jing bom yo tulop ka tei ka longkmie na kaliang ka BJP kala dumok bat keno bet ya ka sarkar kongres halor ka ne ka Pyniap lade ka tei ka longkmie. Ka ba pen isai kedar ba ka bam sap bampong ka kongres ka ba syarkai bah ka ne ka jela. Kabhaya ba TV agimats kabadai ka librarian ba South nam ka karta kala Pyniap no ialade hapo library a Wood Center hakas ngining kong hakasnong mula keda kalavuraji district. Ban pentip ba ika jing shym janjar katei kalong kami kala thoru da ishi thi iai kot lingkedop ba kala trei shitom met bat mensim kum ka librarian hakini ki hindrus nam. Ha ite ikot lingkedop kabhaya rati kala kamba kala le ya kani ka kampap kamsang namar babun palat ke jing kuslai namar bom biang shu ka pisa namar lalai benai ka klem yo tulop shu ki bahayeng hasem jongkaru kila pla bana kapor shakapor kila let sha office sarkar banya kren handai om don jing saiso kabalai alam shadu uni uput bas ngusi la kamru bakane kalong kmi kala kuslai namar kamdon pisa wat bantit jingtit ne siu bai school ya arngut ki khun ki bahayeng hasem ka tei kalong kmi ka keno bet ya ka department halor ka jingklat ka ni kalong kmi bar ka dawa ban siu bai lot ksan bat kumju dei ban aikam sarkar ya uwe ni ki dikhot ka ni kalong ying habakran haka X u state president ka BJP u badeiru u MLA u BY Vijayendra ula ong ka jingyap ka tei kalong long trei library ka bhaya vati Vishwawaraya agimats hasidam taluk hakala bularigi district kadai namar ka jingban palat ka jingkuslai na kadaw ka jingbom palat pisa ka sarkar bat kane ka pen isai kedari ka jingjor palat ka bamsap hapo ka jingyalam ka kongres sa Karnataka kajing penkot no ka bahaya vati agimats yala kajing im kadai kajing le ran ka bakraw ya ka imlang sa alang bat ya ka jela